Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Top Near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Let's see pinsngaw lengo, bat pinsngaw kenden. Ban yo iya kani ka Kubor Shapang uwe Rangbah, ubadan ya kasap ka Bakham Kerpang. Uni Rangbah, umdei ubala nang lastat, bat dan ru ya ka kerdan jing Pule, nabada do dang ren, shimla lit school. Uni Rangbah itho ikidak ban Pule ru, bat nang wat ban Thoh ya ka kerteng la jong. Henry minta ukalalong penban uwenik director, bala kampau bha, haka karkhana penmi Phlim kasi. Uni Rangbah, udai uba Anthony's Imyong, uba syong uba sa menta, haka shnong mau mersiang, ka shnong ka badan hakit han mau jrong, bat ka bahap hapo ka ilaka like kro. Ngadai uba Anthony's Imyong, uba mud ban Nongshna ka Phlim batamai ka bakerteng tang hafi. Ngadai ru director barim jong ki Phlim kasi ki baladep hakipor usnam arhajar shipho. Uba Nongshna ka Phlim tang bat ping alarai tang ping kan mau bat ki wede ngadai manga utau uba Anthony Imyong. Bacanai hanga bapila ai dalele ru'e ya pingan omlekai ya jingit bacanai ngaru ya pingan ai dalele ngan om tengkai. Oh sweetie I love you, oh sweetie I love you, oh my darling I love you, oh my sweetie I love you. Ya jingit kau chong Haka jing yakran bat ka Batisi TV, uba Anthony ulay Thoh, ba udai uba lamat buon ki jing nado ki por bo dang ren, bat hakarta ka badang kamren, ulay Thoh ba ula lej bela, ba bahar, bat man penbiang hakidukan sya, nang ta uju lej man saj ikipliang ja, hakidukan dia ja hayau do. Day anda habaw la kamhe kerta, ba ula sedang no, sa kakamnya taksi. Kajing im jonga na do dang ren. Kumaong no andang lati breu ngala iu andang las dang ban disai breu ban long kena ban long iu ngadai breu bla im kijing ki baru kom ngala dai breu baba hapo pulis bejar ki yodo bala kling kling jado uba ngalaan batai maong no mensuang tu bisa diketung kedon kedukan ke ba yo ja di baot moy uba hantu ngala saj peliang de hapus bijar kadon kedukan menta ka bakila penduk mensua kadon ke diary klasik hangtang litong nong na pandap iti diary nga im di tajing im iba ngan hap kamai ngan hap tristom ba kumno ngan he yeldi kumno ngan san yeldi namar ngiwan na kaying baduk na karempai baduk ngim dei beli babyang babit di badan spa dan po dei na kata ngiyak sa jing im lajong taban im man kasi bat pala bu beli tingi dei ban sai ngide hiban yu tambah like ke top ke syukur like ke lamler katu ke tim te ya ka kerteng jonga pilatip bat dan bala ban ong yang hadu menta ba ubaan suni simyong du bri ubat hok
na ugriu bersyukur, na ugriu betu, na ugriu betiam ngam dan ka komplain ayu ro na kalian jingim jonga ha kinu ibentah kisnong kita bangasyong lane ha ki paramajan marpa lane ha ki parlok parajo ki bangaya kendo baros kata bat hadu mentah Uba Anthony ula poisyong ka hakasnong mau mersiang bat ula dan riungut ki kun bat ula yok kun kesiu ru haba poi hakasnong mau mersiang uni Rangbah menta u im da kabarep kabaryang kumbalong ki weipat ki nongshna hakani kasnong kajing im jangan mensua kata bangarang im hapo silong nganyak taksi te kumta ngasu bela misteri kat dibangi yok kita te dah hadin ngelawan poi no sini snong jong ikimi kikon ni la shesna ni yeng kendam madap diat ni ele kat bala ban ye yu te ni lai im no dakarap te ni thung dipan ni thung sok plang ni thung kisiri ni thung kiro hadam kat ban immo kat namar banganda long tonong rab banang ro ngamnang namar ba na khamlin du maswa handrai habla im sane su la ikai la yu malumala lanang nang utai bat kun dak yo suti bat I kimi kun ba ya tristom lang ba kham tip hai kene phangrap te kunta ngi imbat ki kunta ke jing jungi ke kunta yak basani ni la ni sotonat ba ka air kap kabe ke air pengat kabe ke air masuk kalong pemong buat pamja pamjur ni dek langya pampan pam solat Uba Anthony ude uwei uba jus ngau tenat ban pet Phlim bat de hadien baula yo I ya ka Phlim kun sweat shampap bat ka Phlim ngan wat haban da sham ba kaladon ka jingtik hapok kan mensiam jong u kumno bo un la ban shna Phlim ka jingkwa ban shna Phlim kam shim la pen yo thia sup ye Uba Anthony bat ulai Thoh ba kalong kumbau im hakari ki jing posnio bat khat du kani ka jing ang nu jong u ban shna Phlim kala urlong bat hadu menta ulala ban penmi artli ki Phlim khasi ki bala khampau kata ka Phlim tang bat phi ngala rai bat ka Phlim tang ya phi ngakan mau haba shna Phlim ulai Thoh ba umnang ban tho scrim henrei baro ki jing kren ki ba penmi ha ka Phlim ki dei ki ba ula shna hang tu hi Tang bật phi nga là ra tang bật phi nga là thơ là giấc nê chỉ tâm ba yên bật phi chỉ du năm tang bật phi nga là ra tang bật phi nga là thơ là giấc nê chỉ tâm ba yên bật phi chỉ du năm Dok nut kapan swai men sim kapen kuslai ya jing im ba shi tang por tang umat na nga kitlor jing mot jing perkhat baro kishulang le no e no haba no sip ya nga la tho tang shi tang por ban le no Aba no sip ya ngala tho tang shi tang por ban le nyo Pale, pimtep. Pigwa abang kelas ni. Balai, ini semua kau kelas ni berok.
Nado meno melalong sekretari juga Sofia. Ngam tip. Debut tebut, dembut tedep. Ngalalek. Nga Anthony Simyong ngani tu EP ngam dan jinan jing start nga kham late school house nam arhajar sipo ha press club ngala dab yetu ba ngadei tang driver taxi te henry ke jing ang nuot jong ke jing sna film pan habang apa ya ki film kasi belami kum ki concert champap ki belaswa nga ki nganwat haban da syam te bat ter kamta ki wi film ki belaswa nga internet ya ke jingle jong ki nga isyong yu tengah plan halamarway tengam dan jing start kumno ngan snai script kumno ngan snai gi to ngala syam jing henry ngala plan we kli nga tmu be nado basdang hado bakut jong to go film ngala yu il de wateng tengam ju athiaro namar banga sultanat ba ngan mudur to go film kanwan kumno yu no ngasi edit dah kli la jong lalong no dan la edit dah kli la jong hado kan dala biang kala sutu ba ngala sutu ba kumno kan ke film kan long na sedang no kan kut ang no hap dengan long kumno bat ngasa ya form bat ki parlok nga ya tu khnai ki parlok parjong isa yas kisah ya support lang ban snai ni ke film Uday na pi man sim jonga ke shuling ha ka dikasian ka bamentaru uba Anthony udang penkre bat penmi sai ka we ka Phlim khasi ka bawla ai kerteng tang happy ulai thuru ba ka ni ka Phlim kan de ka Phlim jing e ka ba internet bha bat ka ba khamlong kerpang ru ula khot la we ri ki samla ba don sam bakin wan sha ka audition ban jet iki nong ak ha ka ni ka Phlim ka ba kan thop na du ting shop ka puran bat ki we pat ki nong ang ha ka jing akren bat ngi ula ong ru ba kwa ban shu jet iki nong ak tang namar ba dan jinga day henry ukwa man plela na ka banta ki samla ki badan sam ki barang khi bakin saya la ki sap jongki amban shu shim ya ki ju ki actor la ki actress ki baju paw ha ki Phlim khasi balai manga ngakwa ban shim ya kini ki artis da ko audition namar ngakwa ban jit ya ka sap ka phong jongki ki babun ki kwa ban paw henry ki myo kalat namar kata ngi bun sin ki director ngi shimi ki be experience ya ki belanang lupa ki bala yu lupa kalong no kumba ngi suk mangi henry ngim kwa ban tristom than ban ailat iki weiru bakin kiu te kani ke jingle jonga ngakwa bangan ailat ya kino ki badan sap ki badan hi kata ka sap ka pongjungki kinwan ban pen i ya kata ka sap ka pongjungki bakin shim bantah kani ke film te ngaklam jet iki be experience lupa ngakam jet iki bakum nomoro ban ngaklem bu jing temu ke jing dai parlok na ke jing dai parajor na ke jing dai yeng na ke jing dai sam na ngabu bai tang ya kasap jong phi ba pinwan bani sim bentang ne jar ki badan sam ki bai dai kata ka benta bakin yo e ka hok jong ki ngan ai kata ulapan bena ba ko audition an pelong harenja colony ha ka arpu pratarik uyayong arjar arpuwei bat ha ka arpun tarik uyayong pan an pelong ha kerdem khla kabadan markhap bat kamau jrong ulakan tu ye ki samla ki bakwa banwan sha ko audition bakin let shim ye ki form nagi jaka balabu bakan thop ya ka taryang enterprise kabadan ha khlish nong sora ka doling enterprise ha sora kel zone ha milliam ka dukan DR store kabadan ha light ng au na laway enterprise khat arshnong kabadan ha pedeng shnong sora bat ha nong ba shilong kilaban yo ya ka form da ka ba shufun ha uniu number Henriu not lai not kandai san henriu san not
Berkila aruban shim ki form hakaju usngi hakajaka bale ya ka audition. Ka story jong ni film kadi ka film romantics. Ka bam dan gang bat ngaju kham sultanat ban sina romantics. Namar pilai ka film tang ping larai. Pilai ka film tang ye ping akan mau kidi ka film romantics. Te ka story jong ni ka film bro kadai tang chapang ke jingi e jongki bat kumno ke jingi jongki kawan rai ke jing ka ka benta. Te nganom ye thu ye detail ni film markanam sultanat syu ngasih thu baka next story kalong ka bapla kalong ka bampai perkat manu-manu ru ia ka next story bakin simdur ia ka jinglong jong kijat ben riu khasi jongi yo le se ka don kum kata ka benta te hakni story tang dai tai benta ka dei shapang romantics ka dei film ka jingi samla